Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. La dep ïaid ar sngi ka jingshah thngan u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ym pat ïoh kheit soh ei ei bad ka sorkar jylla ka dang kumman ban ïakren phylliew jingmut ïa ka reservation policy. Katei ka jingïakhih ka seng VPP ka la nang khring ïa ki paidbah samla bad tymmen, wat ki nongtrei kam sorkar ki la wan ai jingkyrshan ïa ka sienjam ba wanrah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Haba ïoh ban ïakren bad ki paidbah ba ai jingkyrshan ïa u Bah Ardent, ka samla Dairy T Syiem ka ïathuh ïa ka khana shaphang ka reservation policy ba ka ïoh sngewbha naduh ba ka dang rit. Ka samla Dairy T Syiem ka ïathuh ba ka reservation policy kaba sdang naduh u snem 1997, haba ïa ka ym pat kha la sdang khih win da ki seng bhalang. Ka sngew lyngngoh ïa ka jingïakhih dawai katei ka bhah thungkam thungjam, tad haduh ba ka la samla ka la sngewthuh ïa ka reservation policy bad ka buh jingkylli ïa ki nongïakhih nyngkong ïa ka reservation policy naduh kitei ki snem ki la dep mih, mynta pat ki sngap jar. Ka samla Dairy T ka ïathuh haba kita ki nongïakhih nongdawa reservation policy da ki snem mynshuwa, mynta shano ki jah, imat ki la don ha ka bor bad ki la klet noh. Katei ka samla kaba sngewthuh ïa ka jingdonkam ban pynthymmai ïa ka reservation policy ka la kloi ban wan ai jingkyrshan ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit namar ka ïohi ïa ka lynti kaba beit jong u, ïathuh ka samla Dairy T Syiem. Ka jingwan jong nga ka long ba ngin, no, kum ki samla mo, ngi sngewkhia ban peit ba kane ka sorkar jong ngi kam lah ban leh ei ei na bynta kane ka reservation policy. Te ngi donkam ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka reservation policy. Ngam pat da tip bha re haduh katta katta, pat de nga la tip ba ka la sdang kane ka jingïakhih, ka la long, ka la sdang naduh mynshuwa, long ha ki por ha u snem 1997. Te ngi ruh ngim pat kha ha kata ka por, pat de mynta pat na ka jingïakhih jong kane ka reservation policy ka long ngi la nang kham tip shuh shuh, ngi nang hap kham wad kham bniah shuh shuh shaphang kane ka reservation policy. Ka jingsdang jong kane ka ban pynkhih ka reservation policy ka long da ki seng bhalang bapher bapher. Te ka jingïakhih ka long beit, ka ïaid beit ha ki snem mo katba nang mih. Pat de ka long noh ba ka shu jah la ka jah noh pat, kam don kaei kaei kein kaban ong ba kan don kata ka jingkylla ne kaei. Ki seng bhalang ka kum ka KSU kawei mo kaba lam da Bah Paul, ka ha ki por ïakhih ba kata ka reservation policy ka bhah thungkam mo ïa ki samla. Pat de ka shu long noh mat ïong mo, kam don kaei, ka shu long, ka shu jah noh, kam don ei ei pat ban ïohi jingkylla ne kaei kaei kein. Ka long kaba sngewsih mo kum ïa ngi ki samla ba ngin ïohi ba kum kiti ki nongïalam mynshuwa ba ki ïadon, kiba ong ba ngi ïakhih na bynta kane ka reservation policy. Haba ki don pat de ha kato ka jaka kim lah te ba kin kren ne ba kin shakhmat kein ba kin ïakren shaphang kata. Hooid, nga don ban ong kawei mo ba kine ki nongïalam mynshuwa haba ki kular mo ïa ki paidbah ba kin ïakren shaphang kane, pat de ki la don pat de ha ka kyrdan, ka bor kaba kin lah ba kin ïakren, ki shu sngap jar. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ngin ïohi mo.